Kirunar kilapan peradosman ki mau kenro rel hasurok PWD Shnong Penden Jaran Warsan lengdo Southwest Khasi Hills District. Karkum ki telong kubor balayo lum. Layathu yakani kakam runar lale hakini ki kendiat singi. Kibriu ki bamla aban itu kila bombat pen peradosman ki mau kenro rel hapo arliang kesurok yakabaka PWD kadang syudab maramon. Kinong elam kasnong Penden Jaran kilapan pau kajing sengosi halor kani kajing le riu klau. Kila maham jur ki brio ki bale yakani ka kamrunar lada lap en pensitom katkum ki kendon ain. Nakaliang jongi kasinong Penden Jaran ni pendam jur ya kajing le riu klau. Jong ki brio ki papen pra ya ki mau kendorel jong ka surok PWD. Kabahap apo uput nisar sinong jongi. Ya kaba nakaliang ka Departemen PWD kala ai pan maramot ya kitai ki mau kendorel ki balijot hagi kontraktor bat kalong ke basnosi ha ka balayoi pada lapen ban kum ka ne jingle ka pomdon su ka jingye tiblem kum ta ngi kum ka snong ni kentu ya ki briu ki basyong basa ha ka dong ka than ba ngim dei pan le ya ki bakum kini ki jingle badada lap ya ki bakum kini ki jing penjot kin ngat ha ka jing sha pen stom ki pateng e